Kublai shibun ki nong pet nong sngap ega Good News TV ke jing puson step na ga khtin ke jong blai. Ka benta ka balai. Ka bangin rong sya ka jing terwa ka jong paro ka ba gani ka jing terwa ka ba ar. Ba ka jing terwa ka ba ar ka de ka bangi syama ka ju ikalan nong ka ba pra ha ka khot ka ba ar pu prangan pulefi. Ba uparo ulaong ngan sya ba pinia len ba pin kenya ha utrai ublai jong pi ha ka ta ka riklau henrai tang ba pin om le jengai tu duai na kabenta jonga fi gani gani kabenta kabas ngau shisha kumbala kala ba mun uparo wong tu duai ru na kabenta jonga la sha ki kun Israel bakin mi no negari Egypt wong mi negari Egypt khele syakata kata ka ba fik jaka ba fikwa ban mani yo ble fikwa ban mi negari Egypt mi tangba led tamba wat led jengai ka ba menne ka ba ningkong ka ba mennen ka ba ngiakran ka ba ningkong ka jing terwa kalong led ban mani yo ble tamba mani hagani gari hagani ka jaka ba fidon menta pada len mi na gani kari tambawat len jengai kani ka ngau tenat shiru kamban perkhat kata ka jingjen surmen sim jong uparo ba i kumbau la kala ka ba mon ula jen surmen sim ban sha gi khon Israel ban mi na gari Egypt henry pet ya ka buc sianti ka jong kani kani ka weipat ka syang khawya ka ba ringpa ya ki ka bala ban longum ka shrip ka ba kila ban liap hang tabat kinum lat syo bakin len tam bakin nom let jengai namar balai la dekin nom let jengai udang la ban bot din ki udang la ban be ki na din ban unyo ki da basong dinamar kata ka ni ka wei na ki jing ringpa jong paro ka ban nung sur pi ka bakrening ki bangai hagini ki singi ki bamentaru ujon stot wei ni ki riu crowd jong ka jinget kristan dan syu mentau la tho bun bagi kot pila ban yo ki kot ki babun jong lakan liyo ushi sin syapang ke jing roi jong ke jinget kristan bau jon stot wong ho ke jinget kristan kala nang yar kala nang piar henry ke jing yar ke jong ka bakrem jing su thien ke jing yar ke jong ka bamdan jing jiliu banamar kata ke jinget kristan ka ba syuroi habangi pe ke statistik jing bon ki kristan la bon shisha ngila nang roi ha ke jing don brio henry ke jing roi ka batang hasla ka jingen ka batang hasla banamar kata hang ni pi ka buc sianti jong paro ka longba habakiyat tang hajan habakiyat tang hasla bat kim ngam jiliu lemni kim ya jengai ka basuk ban bud din ban be thong ban pai din ki da shisha bun bahana pring jongi rugi ba perkhat kum tanga kan mau pi men shwa dan nganum da kwa ban ong manu apa ngadang nang kwa ba ban puli bible ki judon gi bahanga wat puli bible than yo bit henry gi kwa ban ong fi gi par bangai ba ngidon kam ban ngam jeliu mdei ban shupuli tang nasla mdei ban puli ka khtin ke jong blai tang ba kum ba puli kot khubor mangi men shwa mentale puli kot khubor la duna ba men shwa ngi da puli kot khubor ngi puli tang gi dak yong njupuli lut barok ngidon kamban puli ka khtin ka jong blai barok ka wei pi ama sukren ka lenong ka ba pra ka khot ka ba khat wei ba ublai ni un pha e ka wei ka jingkardu ban kam ka jingkardu bam ka jingkardu di in ka jingkardu ka khtin ka jong blai namar ba ki khon ki jong blai ke nom trang shu ka khtin ka jong blai hagi ni gi sngi ki ba menta ka kalong ka ba pendu men sim ban pen bagi khon ki jong blai ngilai ema ka perthai sya penbernia bat tamasa hadu kata bangi kwa tamasa bat jing penbernia wat ka basngap ka khtin ka jong blai bat namar ka tanga kwa ban ong yefi ba hagari ka step pengin hit ila di ba ngin yu i hadu kat nu ngilang ngam jeliu haga jingai haga jing puli ka khtin ka jong blai haga jing yadai pat ublai hoi baro ngili tip manuam tip shu yu jisu manuam tip belai hang ni hari khasi jantia jongi baro la tip lo yu jisu henry kambiang te tang jing tip bat ka jing itu yu ngila rum ne em ka jing skot thu yu pi ka jing itu ba ka jing skot thu kilong artli ki be pher ban mar ka tang idon kam ban ya ka jing ya anti ban ngam jille ban ya kham jingai na ka jing tip sha ka jing itu sha ka jing skot thu bat ki par bangai na skot si ba bon na preng jongi ngila tim nai ong itu nai pan ong tang tang skot thu nai keren syu syaka jingya kendo lele ka ba usol fikan mau udah haban ya kalenti Damaskus bandon ke jingya kendo banamar ka tapi kadang bon bah kini ki sertap jingya lenti jangi bangi haban ya kum ki bangi bangin ngam jiliu bangin ya kham jangai
Namar kata ngan ong yefi lada haga jinga lenti kristan ke jong pi. Pimpat sengau tau, pisulong tang haslang a setting. Yok ngilong kumukha kat sebabek ke leer. Banamar kata menta ngi ibun bagi bangen. Kat sebabek ke leer kino, kat sebabek ke leer kumukha. Kerana kuah ban ong yefi bakan ni kajingnya puson ke jongi haga ni kata yo haga ni ke step kerpang ka khot yangi bangin ngam jeliu ba bangin yai kham jengai. Banamar kata ke jinglong kristan ke jongi kam dei tang ha ka bangin lit skap haying mani ki jing keren ni tang ka skap YouTube kum ni. Ngakwa ba pipin puli si syai ka khtin ke jong blei. Bat ngakwa ban ong yefi bangilang biang ba ka ni kata yo. Uni benai baning kong hoi bla len. Henry kadang biang ba pin shim ya ka rai ban pendep ya unius nem arja arpulai da ka bakut jingmot ban puli ka Bible nas dang hakut naru Genesis hadu jing penpau sisen compare skong thu nem skong thu an ong yepi tang bala puli sisen kala biang ban namar kata ni don kam ban pengam ya lade ha kata ka jing jiliu jong ka jing nget ba ka jing long mensim ka jongi da ka bangi shim ku mikini ki mau jam kum ga puli ka khtin ka jong blei kum ga penti kena ya ka jing slok ba jar jong fi ba blei man ka step bat da ka ba penti kena ru ba pi plai ka jing ka jong pi da ka jing im nai do ong tang da ba pertashnong da ka jing im mar apostol Paul ukran aga shiti ki Philippi ka long ba ning kong du khan ka ba phin yo bo ong ba tang ba ka jing im ka jong fi ka ni date ba gospel ka jong Chris tang ta ka la biang namar kata ki para bangen wat sha riam hagani ka shang khawya bamlelin dalong kristan long tang nasla tang na jingaru la biang pi bun baki yang mani ngalen da ka baburam so bama bianga klam ka dokti yano pinne yang mani ki dab ki ben na shadin shakhmat mju khamdam let kita masa perthai pada dab bhana shakhmat shadin ya kiar ban yang shadin kwa ben shakhmat da thiru da tiket ka baram ban yang shakhmat ngaju ong ti imat dari badi tiket apa yang mani lahap direm ya ki tiket basyadin mang ya keni ban syadin ngimpa ban syakman namang ngimpa ban sim jigil kli namang ngimpa ban tur syakman ngimpa ban ngam jeliu ngimpa ban ya kham jengai keni ka stem ubel khot yangi to ngin ya kham jengai to ngin ngam jeliu ubel kurku nam ta buram jagu amen ini tuai ngai ngo ime ko try keni ka stem bangi osko ka sur ka jawmi ai bagani ka jingpu son lingkot ka jawngi kan ra yangi shaka jing jeliu jong ka jing long man sim bangin ngam kham jeliu ngin kham jeliu ngin sngo thu ya ka jing ede ka bajan bat me ngi ai ngo ba ma pediang ma sngo ha ka teng chi sung idwai amen